Rajan Mit. Shwaban Pai Shiki Kubor Babnya Ninya Pet Shwai Kimat Bakongsan. Maham Presiden ka Amerika ya ka Iran, Iraq ban penpai KYLLIANG, LADA ka TEHRAN ka THOMBOR PYRSHAH ya ka ri Amerika. KYNTU MYNTRI ka TNAD Kampo Ying AMIT SHAH ya Lieutenant Governor ka Delhi ban KHOT IAKREN ya NONGMIHKHMAT ka JNU. HIAR ka JINGDON ki KHLAW ka MEGHALAYA da North Point Iway na ka SHISPA. Bat nangjur ka JINGKHRIAT HAKI BYNTA babuon ka than ba SHATEI ka India. Ki khubor babnya Presiden ka ri Amerika Donald Trump ula MAHAM jur ya ka Iran ban penpai KYLLIANG LADA ka TEHRAN ka THOMBOR PYRSHAH ya ka Amerika ban penhiar keput ya ka JINGSHAH penyap shipai ka Iran Qasem Soleimani. Trump ula ong ya ka ni haga JINGKHRIAT bat ki nong tho khubor haka Ling Sun Jong ka Air Force One haga jinglet pai sa White House hadian belakut ka syuti Christmas bat sem thamai. Ula MAHAM ban khang PYRSHAH ya ka Iraq hadian baka parlimen kalapha ya kisipay Amerika ban mi'no na Iraq. Mentri ka TNAD Kampo Ying AMIT SHAH ula IAKREN bat Lieutenant Governor ka Delhi Anil Baijal henemen step bat ula batha ba onkot ya NONGMIHKHMAT ka Jawaharlal Nehru University ban IAKREN hadian ka Jingya Kulmar hapo ka skulba dakinong penkumar baka durkman. Henden ka sngi AMIT SHAH ula IAKREN bat Police Commissioner ka Delhi halor ka Jinglong Jingman ka JNU bat ula batha ban pha tokit haki he pulit halor ka ni ka Jingjia. TNAD Kampo Ying ula ong baya ka ni ka Jing tokit on Kli the Joint Commissioner of Police. Katnat kalapan ya ka kaipot na kipulit ka Delhi halor ka Jinglong Jingman hakani ka jaka puli bat kilat balashim ban wanra ya ka Jing Shongsuk bat Jing Shngan. Haka Jingalang Science Congress ha Bengaluru Director General ka ICAR Dr. Trilokan Mohapatra ula yathu ya ki nongwan bakaladan ka Jing kedat hakarukom perkhat na ka nong Jing penmi bam bat ki Jing bam bataimet SHAH kaban penkiyaw arsha ya ka jingyo kinongrep shwa usnem arhajar arfuar. Habakren hadin balakut ka jingalang pli ya ka Farmers Science Congress ulaong bakane ka jingkedat hakarukom perkhat kadai hadin ka jingkerpat Mentri rangbado kari. Mohapatra ulaong baka ICAR kala penmi hadu sanpun rio teli kitiar na kabenta ka rep karyang ya kaban kentiyaw da ka nabat da ka ba penyasno yaki bat ki kampen roy hakithan yang kendong. Katkum ka kaipot ka Indian State of Forest Report ahajar khatkhandai ka penpau baka JINGDON ki KHLAW ha India ka nangkiw Henry ka JINGDON ki KHLAW hakathan SHATEI lamingi bat ki jaka riulum kala NANGHIAR. Habakren bat ka DD News State Additional Principal Chief Conservator of Forest SM Sahai ulaong bakladan ka JINGHIAR dan North Point Iway na ka SHISPA jong ka JINGDON ki KHLAW ha Meghalaya. Ula pentipru baka Meghalaya ka don kumbah nyopo na ka SHISPA ka JINGDON ki KHLAW ka babun na ki kadai ka bahap hapo ki diraj badya ka balakmi da ka District Council. Ula bandru baki dorbar shnong ki don laki jong ki an ki kanun banyada ya ki KHLAW ki betap. Usahay ula ongru baka JINGDONA ki KHLAW datang North Point Iway na ka SHISPA kan kata shibon ya ka Maryang Saudong Saukun hakathan Henry don kam ban shim ya kilat kilinti ban kampen bha ka JINGDON ki KHLAW haka jilla. So Meghalaya, the extent of decrease is 27 square kilometer. If you see the total green cover which FSI shows in Meghalaya, it's around 17,000 square kilometers. That is around 76 or 77% of the total geographical area of the state. If you compare with that, the extent of decrease, you can say it's very negligible. It's less than it's around 0.1% only. The ownership of forest area, around 95% of that is with the communities, and around 5%
0.56% is with the State Forest Department. So management of those forest areas which are under community ownership, private ownership, it is managed by the autonomous district councils. KJINGKHRIAT kamariang kalanang ne haki BYNTA babun ka BYNTA ba SHATEI ke India. Katanat sun meneng ka yathu bakandon ka jinghap ka yor bar uslap ha Himachal Pradesh bar ha Jammu bar Kashmir ha kini ki laisngi bansawan. Ha Himachal Pradesh katanat meteorological kala penmi ya ka jing MAHAM ba uslap bar ka yor ken sahab ha kini ki asngi banwan. Lakmi lentiru bakandon ka jinghap yor ba malumala ha Jammu bar Kashmir ha kini ki sapupra kenta bansawan namal ka jingdom ka sun meneng. Mentang inyapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng. Ka jingshit ka sun meneng ha Shillong kalong kat waypoint real degree Celsius sa kapor min step but i waypoint nyaw degree Celsius sa kapor janmit. Ka jingsngam ka haw-haw kalong sapupra na ka shispa min step but prapua na ka shispa janmit. Ka sun meneng kan dumlo ha Shillong bat ki jaka ba marjan. Shwaban poy siya kabakut jang katup kubor nginyapet biang say siyan ya kimat ba kongsan. MAHAM u Presiden ka Amerika ya ka Iran, Iraq ban PYNPHAI KYLLIANG LADA ka TEHRAN ka THOMBOR PYRSHAH ya ka li Amerika. KYNTU u MYNTRI ka TNAD ka POHIING u AMIT SHAH ya Lieutenant Governor ka Delhi ban KHOT ya ki NONGMIHKHMAT ka JNU. HIAR ka JINGDON ki KHLAW ka MEGHALAYA dan North Point iway na kashispa. But nangjur ka JINGKHRIAT haki BYNTA babun kathan ba SHATEI ke India. Te parlok katung ilapoy siya kabakut jang katup kubor jingi menta ka janmit. Hadu banginde siyam biang bat pila siya kasngi haka ju ka por ka ju ka channel kublay pi baro.